megalayapost.news Komisi Bentaban Kanti buat penklannya ke jingsa kuri ke kot ke kia Hariboy District Deputy Commissioner Hariboy Abilash Baranwal mentaka singul IT ke wika kali kit nong pang ambulans sya ke senjuk kirang bas nong Hariboy District hadian ke jingkerpa na ke senjuk banyo jingarap na ke Bor Sensar District na ke Bentaban pensung ya ke jingsa kuri ya kinong pang bat ki pajba kathan ya ke ni ke ambulans la pelat pajba ha circuit house nong po ha ke jingilang ke bala sakhi de kinoi lam snong bat ki riurang ba na ke leng ke district ha ke ni ke singila don lang ru chairman ke senjung uba bibi makdo uskotri ba PB Seliang rengkat bat kiwei pat kino yalam shnong ki balawan man sakhi ya gani jingyo jingaram kabadan mentaban kentieu ya koit ke khia jong ki patba nakaliang kino yalam ka senjuk kirang ba shnong Ribhoi district kilapan pa ya jing sngongu ka bakrau ya deputy commissioner bat ya ka district administration halor kani jingaram kabadan kambha ya ki patba ka district kilaong bagani ka kali kit nong pang kan ajingarap shibun ya ki badan kam jingarap haki por bakerki barkan pensuk ru ya ka leit kawan jong ki nong pang syaki chaka sumar ka senjuk kalakit bokir ruang ru ya Abilash Baranwal Hashwabun mi no na Ribhoi district banat shimti ya ka kam deputy commissioner batma jong ka East Khasiels district kilapan pau ya ka jingkerman bundang beteng ban Shakri Hok batristom na ka banta ka bha kamian jong ki pajba Magdo, Shiliang, all the members of the Senjuki Rangbashnong Ribhoi, my officer from Planning Branch, Silent, and all the media people who are here, who are present over here. Thank you for joining us in this auspicious occasion. I congratulate the Senjuki Rangbashnong Ribhoi on getting this ambulance. It's been a long pending request. Thankfully, we were able to secure funds for the same, and we are finally here on this day when we are handing over the ambulance. And from what I have seen, the way Senjuki Rangbashnong Ribhoi has been working relentlessly towards the development of the people of Ribhoi, I am absolutely sure that there can be no better recipient of this ambulance who will use it for the benefit and the welfare of the people of Ribhoi. Mangilayo yang ni ka ambulans lang ba ka jingay sumha jong DC begitu ni masulad no along sa ka burom yang i gede ka ambulans ka banengkong ha ka jingya lenti ka jungi kung senjuk menta da ka jing smutanat soknan ban ai burom no DC sisya la ka DC bagiyo la ka pa tengi smo ban ai ka jing kublay ka pa kongsan tam yo DC i jungi ito tagba burom nga karpat baro ngenya wala fepik lam ko te to hakani kesegi ka arpu arterik jong benai me arajar arpunrio ka de kesegi ka bansa jikan mau kesegi ka bakmen na kamta ka sunjuk kirang Bashnong Ribhoi district ka ba kani ka kam khamslem ngila angnot ka bang ngila dap banbu ka application sa office jong deputy commissioner Ribhoi district na ka banta ban pan ka kalikit nong pang ambulans na ka banta ban yarap ikinong song ka de ka them Ribhoi ki jongi de kani kesegi kala urlong bat ni kum ka sunjuk ni penpau ki jing sngo komen bat ka jing ai kublai sibun ya u DC jong ka Ribhoi district bat kum bagitip pas tangkat ni por on sa song hani po district jongi bat insalik ban join po East Khasiel disibun ki kam kilale ulale po kani ka district jongi khamtam ka jing telang bat ki Bashnong bat kirang Bashnong po ka them Ribhoi ka jongi ti nakalian juga sunjuk kirang Bashnong ni paha ka jing kerku kerdo ya ka jing kesem ubule ka jing suk nerkat bat ka jing kesem jong u di DC bat kunjuru ni penpau ke jing komen ka bangilayo ikani ka ambulans ka segi kanong sisa ke jing yarap ka bakrau naga banta ki papang ki bestom ban penpoi marmar ha syaki jaka ajing sumar ni ki hospital hoi yo tangkawi ka ambulans ta long sisa ka ba sem jing ban ni penbiang kat ka Ribhoi district ten rengi ki LNT ba hagi ni kindiat banai ki penwanru ka jong sunjuk idang don kilat LNT ka bangin persang kenang bangin yo ka banbu haman lagi area jong ka sunjuk na ka banta bangin yo ka ban ai ka jing Shakri yakini ki bamat ki jing pang stom kamtam ki jingja ki ba long emergency kum ki accident kum di kumtai tinakaliang jing sunjuk ngi khot ngi weru yaki we pat ki rang Bashnong de Bashnang bakin ai ki jing telang kenang baki kam ki babha na ka banta ban penkentiu ka yo kot mangara ka songsuk songsanya ki ulang salang kanang yairham bat kanang scam nang ni skmat lang ba ka sunjuk ki rang Bashnong Ribhoi district megalayapost.news